ban shim ya ka kerteng jong ki political parties ki be ngang ong PNPP please kershan ya ka NPP kene katma jong ngang ki parties ki wati tip pi ki nong sok snong nga tengam kren res pang jong lorong no kampere ha ka jingele dei hi bandon pinyele football klemdon opponent talong hisamo hap ya petken ke NPP ka sei ki player ki bakumno ke NPP ka sei kita ki nong kershan ki bakumno mano ban sa thep ka kol ka bakhatno ai bakane ka election kan sapen ihi dalade ngangam kren yano yadoru kan mau pad ba NPP National People Party wat ong gade ka party nong way ki badon ha ka party gidi ki khasi ki jantia ki garo ki badai ki nong song snong jong kani ka jala padusya yano man pen thame ye phi da kum mai pan bat nga ong ye phi kani ka di kapor bangan ai ya ka jing tepat ka berit ye phi ki nong song snong jong ka wan shalong parliamentary seat ngam tip pisu yang hab le em ban kershan yang tamangan ye tho ye phi le da pi kershan yang em kesin ka baning kong bakalong kumi kan lek chapo parliament aku slai pagba ya ka ego banga phongti ngam tharai ka biang kata te bania khana pet ya ka ego banga kran ken pet ya ka ego banga perkhat pet kumno ngapun khre ye ledi pet kumno ngan yang ngan kren ya ka badai ken undai ban shu sedang ye ki ham saya kalong ka pasungsi ban sedang ye ki ham saya ban pen pau pet kita ki ham saya ki di gijing shisha tungin sia kren haki platform ki baper ngaladep keren ya ki pajba la jong ki bakershan ki NPP ngaladep lek sabar jong kata ka jaru ngal keren ya kita ki UDP ngal keren ya kita ki BJP ngal keren lon namar ngat ka bayele election pengapang ya ka vote per ke kershan jong paro mat ngas ngoba hai ni por to kershan lem yang kalong kumitip yo ngala ngamtin ngan persyan ka model code of conduct kala de pathal pati pi ni wajud sim kerteng jong ki bagi parti wajud sim kerteng jong ki bagi candidate bat ngan ngap ya ka hukum bat ka an jong ka model code to pi ki palayele na ki bampat yale ru kam lelei to pi ya ay la ka jong ka hisa ngingin ay la ka jong ka promise ka kulat bat ka kular ka jong ni to ngai bakam don jinge dei bat ka pisa ti compare la da ki bagi mudon kunta nga ong ipitang kaway ngingi wan ban syakri ya upwat ba om ban ya sad ban ya tantalay ban ya kawang kti tingkat ki party men and women ki leaders jonga let's say ki shongshit namar bakas kamong donot aba pikiran tambangati nganum kran yunu bat ngaju ai kaway kajing kerpat iki baya yalap election bat ngasuban na ya kanthok re yunu kamlele la daki kanthok ki repin ong sukum no habala mlin kani ko kom ni election community tarai kin saya kawang ben tambangati ngam kawang yunu bandalong kabala lele dala dep election tong ini trilang na kita ki balalong MP Shwa ai put ai bor lem yang ngan sawan supiban pan ka jingerap yo pikam itu iki brio hapo parliament kani kataingan ngan le ke badai nganumbu sun yunu nganumbu ko yunu ngalak pedi ha ka jing dele election jungi sansin ngim jubu ko ngim jubu nut ke election dari election ka sarkar jungi kan syarai ka syakri yapi aku kom ce ka taru ka de jing kali ka ba pitmu ban penju yang pipok yang bangan keren sniu sa tang bay ang yapi nganum keren sniu re le pi na kanu ka uniform jupi kala bandai ka ba blue ka ba green ka ba pink ka jongate ka de ka symbol jong ka kot bat ngahite ngadei ka NPP to pi ki pajba bot lam yang mo pi